Kakun nyutrap National Awakening Movement ni ka khnam hadin ka jingthung ka sarkar jala ke expert committee kerpang na kamta ka reservation policy kalik kendu markhmat bot chief secretary ka sarkar jala ba Donald Phillips walang rengkat lightly gimat balapan kan mau po dor khas halo ka tege benta habakran bagilat patai kubor hadin begina lam ka khnam gilami na ka jing kendu bot chief secretary haka arfu fratrik nailar aja fulai kilong baka mat beningkong kolong makumba haka jilang ka all party meeting haka live witrik jumbang aja fulai kategi expert committee ka deban lum yo paro kijing ajing mut nagi party penban kumbal kalong menta kategi kamat kamshim lolong setia ka basai kamat baar kalong baka expert committee kamde bandek jurip saman kijaka jong ka jela kum kijing tuat jingmut ama ka dei tang kijing penserwakai ka por bar kepisa Nlai day ban lum ni kijing ajing mut naman lagi jaka kamat balai galong bakumba latip bagi dekot apo ke expert committee kide gi break banabar sudah nlai ka khnam ka ajing mut badai ban thung dagi ba napo ka jala kentup ru ikiriu sampang khadu ka khnam ka terwa sa expert committee ban pen state kam namar kat dang kloi kata kadang bha ka jika jengmut cho government mar ngim kwa bandile gidi ban kamau bai kane ke MDA 1 la sedang dak isu themator la tha high level committee haduk mentampo isu chano ke MDA 2 la sedang dak resolution policy bat ngim kwa bakan long kumbalong ka themator mentah la dep election la wan dak MDA 4 position ngim kwa gini ki jik muslim mar ba ka jing harang jong pai ba jing kwa ka jong pai ba hi kari ban pen kala be yang di social policy te ka ba lai pa de kumong iya ka list ki don kini ki bana bar sura kita ki expert ki ban dan bentah ni ka committee te ka leng jungi issue I suggest to government wal lada la ban don ki jong i ban don lang bar ngi hap su thu ba besides like no ya kini ka constitutional expert ma nang tapat de kini ki population expert, economic expert terter baka government kala thau menta ini ban so thu baka state resolution policy kadang ki emotion ka attach emotion jong pai ba hi ba bon balang attach bat kani tengam tip kita ki bana bar kin so thu ne em ya kata ka jing sniau jong ki pai ba bat le se ki riu champang ki riu pau khmat ki jong ki bedon ni don ni la ki don lang ki la ban long kun kita ki ban ai jimut lang ban yarap ya kata expert committee ban so thu sai kedar ba kai ka jing kerpang jong ka ki isu ena kan yang ka jong ni gedang yai bot din bat ni khmi di ta kawai ba kane ka isu kanung dei ban su ja no de ban sha pan klet no dei ikwa tu mengila ong si chief secretary kat dang kloi kat dang bha ban pendep no ya kani ka kam ocean na du bisnam khatsaw khatsan kadri ter ngila ya kerana kani ngamat ya pan pol ki sikhi ki jong ni ban question ya ke legality jong kane ka academic resolution kumbang itip hi ba kane ka academic resolution hi omdon policy omdon ai la sipen ya tentu based on political requirement nakaleng ka jungi ngila ong chief secretary bangila lap lamba ki RTI ba bon tili gistem idon ikhna ka jungi ki khlam la ban pendap ti kani ka jing puli bagi yo ka waste ka seat dan ki drop out no ong kadau hi kani le se bagi ki genuine ki baton kam sisa ya ka jing harap na ka sarkar dan ya kata ka kota ban puli kimyo kiyo ki bru ki itho minister kiyo ki bru ki ba itho long he long han te kito ki should drop out no siteng ka waste no kasi na kaleng ka jongi ong ba kita pha ka ka sithi sasisen mentah lor kani ka mentaru ba na kaleng ka sarkar hi kani ban high bait merit based bait ya baro ki khasi janja garo bandit puli haki high level education the whole demand kajing ko ajeng pajba hi baro hi dei ban pen kalano ya ka state resolution policy kabal asan ko isnam itai di imat pedeng to kamla asu bandan da ko wai ba kalenti bangin ong ba if any lada don ban pen kelangin pen kala dam don de kanne bi kumju tingila kedo ha kene ka sisi bangil ai secretary ba ni kwa ba kakam jo kadi expert committee lambagi term of reference kadai be take
ban pej komnu ban penkala ya conservation policy om dai ban penkala ne onai penkala kata kapher bha ba kum bakalong menta katam reference ko ngana ban puli ba lada don kam ban penkala ai jumut lada don kam rengi pan ngi ong ya ka jing don kam ban penkala lagi lagi jing dawa ki bla slamba ting yang scam bai hab ban penkala kumno ban penkala hakanu ko kom ban penkala kino ki benta ban penkala kadai bai ka kamram pak dia juga expert committee bahkan ai jimut cha government te kum bakalong menta ka pat chai tingil ai ka jing tho ni kermen ba nakalen ka government kan sngap ya kani ka jing kwa ka jongi ka baar ka mat padang i khatam reference kila tho i baar bong ba kani ka expert committee can carry out ya ka wide range visit all over the state habang ong kumta ni so thu ba kani kala dei hakum ko jikne ko jongi kani ta ka option of delay ban penslam kai ya ka por ban late visit haki jaka ki ba per ka state bodo ka wai kan lut ka por kan lut ka pisaru te nakalen ka jongi ni ong ba kani ke expert committee kadai ban ailat ya paro bakin penpoi ya kita ki jing ai jumut kai kalau kham shot ban ba ka expert committee kan le saman lagi jaka ai ba man lagi jaka kin penpoi syak expert committee ya kita ki views ki suggestions ki jongki khanang ba ka kam kan kloi ba adai wan bu ru ka time frame bal hadu ka no tarik kiri ban penpoi ya kini ki suggestions ya ki views ki jongki jong baro te nakalen ka jongi ngi ong ru ba what the expert committee ru de ban bu ka por ko bagi ban wan ra ya kita ki bentaban amen ya conservation policy te yang kawan dur haju hi ta okay tak am le ni isu at tin tang tu jing tho hi mar ha bagi thawi committee ka term of reference kalong ka kong san ba dar ki term of reference dan kita kakam ka ba committee ka ban le kim shai te ka result ru kanum shai ne na le ngom ni ki yang scam ya kata ba kakam jong ka expert committee ka dei bai ban wan ra kumnu ban pen kala ya conservation policy kino kino ki bentari ban pen kala om dei shu ko moi bada